Ka Lympung Ialehkai football ki hybrid kan thei bat shinrang ya ka bala tip kum ka Chief Minister's District Level Under 12 Football Tournament 2023 bala penyihat da ka Office u District Sports Officer ka Bhoi District menta ka singi ka arpau tarik jemang kala poi sya ka bakut no bala penlong Hamadan NSCA paham siem haba phai sya ka jingi khun final ha ka tei ka singi na kaliang ki kan thei ka kenhun jong ka Bhoi rembong blok kala long ka ladu hadian bakala la ban penlim no ya ka kenhun na umling blok lingba ka jingi shoot tiebreaker bat na kaliang ki shinrang ka kenhun jong ka umling blok kala long ka ladu hadian bakala la ban penlim no ya ka umsning blok dalai go lanon bat kum ka jing ai mensie mi ki nong Ialehkai na kaliang ka office u DSO kala same ki khusnam she ki nong job bat kala samru iki khusnam shimat she ki nong Ialehkai ki bakansai na kaliang kan thei bat shinrang ha kane ka sngi penkut ya kane ka Lympung lawan bansaki dau ba Eric Kevin Khar BDO ka umling CNRD block ubala longru kumu kongsan ha ka jinge don rengkat lang usamla Ronald Kidon L Nonglat professional and state football player samla Hardik Cliff Nongbri professional and state football player samla Liza Mukti state football player and futsal India uba Bobby L Nongbet DSO Nongpo kikmi kikpa bat kiwei kiwei Gerak belakang. Aisyah lagi. Sampai. Sampai. Sports Office, but afirmat ru kapitensiyam yang ni bentar ban kapentrim susu yang katakan kapiten bapi ki kente bagi sentang but ru congratulate gitu ki bala participate ni rasmi yang ki nongjob congratulations ka umling baka Bairabong pada kiwe yang kiwe ki blog ru bala participate ni tinang ni syabang kemen bahiru penjelasan kia ke sports utang ya jingkuli tamang di mania side by side tetang mutahi nanti pulai kwa ayo ya prize boleh sibun ngelaju kan bagi di game pro aku di boleh sibun